Kasngi basispa handai pupra. Haga kerteng ukpa ukun mensi muku yamen. Kutra Jisu tu pensle ingi dan mensi muku jongmi. Kai gospel kat kumu Yohanes kerenong wapra. Ti baro kila lech layeng henry u Jisu ula lech ulum olip. Dang step hangap ula lech ke temple. Upat ba baro ula lum luwe u. Upat ula syong ban hikayeki. Ki start an ba ki Farisi kilawan yalam kawai ke brio ya kebalalap baka klim. Bat kila penyeng ya ka hapdeng. Kunong hikai kila ong hau ya kani ke brio layu okem hamar baka klim. Haka an jungi Moses ulah hukum baya kabakum kani ke brio deban sulan tamau haban dayap. Mamepat me ong kumno. Kila ong ya kani ban rambut ya bat ban dup yu okem daw ya Henry u Jisu la dem ba ulah tho da ka simpre akti ha khandau. Namar ba kila dem kelia ulah kmiet ba ulah ong haki. Utu ba klempop na pedeng jongpi tu un kawang mau ningkong ya ka. Nang ta ulah dem biang ba ulah tho a khandau. Haba kila yo sngo ya kini kila lek no baro uwei hadian uwei sedang na kiba khamrang ba. U Jisu la sa marwei bat kata ka brio kadang yeng hangta. U Jisu la kmiet ba ulah ong haka. Hai ki don ku kong om don manu ban penram pi. Om don ku kenrat kala jebab. Nyuma u Jisu la ong. Ngaru ngam penram pi. Kino balwa lepop syo. U Jisu la kren biang haki. Ngalong ke jingsya jong ke pertai. Jar ba buat yang un om ya dum un yo ya ke jingsya jong ke jing im. Ki Farisi kila ong hau. Namar me yang saki ala de ke saki jong me kampen sebut ai. U Jisu la phai kitien wala da ngayeng saki ala de ka saki jonga kalong ka basisya namar ngatip nang no ngalawan bat seno ngalai mapipim tip nang no ngawan ni seno ngalai pibisar kru kambrio mangapat ngam bisar inu hendai la da ngabisar ka jing bisar jonga kalong ka basisya namar ngamdon marwei hakani ka kam ukpa bala pha enga uyai sya bat nga na tho aka an jongpi ba ka saki jongki arngut ki brio kalong ka basisya toy nga saki ala de Henry ukpa balapha yang usakhiru yang hangno ukpa jungmi kila kilia Jisu la phai tien yang ru phimtip ya ukpa junga ru phimtip mapindala itu yang le chi ya ukpa junga ru phinjirla itu Jisu la kren kumni kaba udang hikai ha ka temple ha ka kamra jing kechau te om simdon balakem ya namar kapor jung kampat poi Jisu la kren biang haki ngangan ni no phinyawat yang Henry pinyap akipop jengpi pin amla ban leit sebalej manga kumta kirang baju kila ong hatu kani kemut bon pinyap yaladi namar ong pimla ban leit sebalej manga Jisu la jubab pilong la tibian Henry ngalong nan jerong pilong na kani keperthai Henry ngangam dei na kani keperthai dei na kani kadaw bang osa ong hapi bapin sayap halakipop hoi la da pimngej bangalong uta pin sayap ha ki pop la jong hi kumta kila kilia melong Jisu la phai tien kumtu kembang ala yathu hapi na do basdang don bun ki bang adai ban ong wadon penrem persyapang jong pi buta bala pha yang ulong basisya ban ngayathu ha ka perthai tang ya kata ka bang ala usngau na kim sim sung thu bola kren haki sapang ukpa kumta Jisu la ong haki anda pikin tiu se jong e ukhu no brio pin satim bangalong uta pinsatip bangam ju le ai dala de Henry nga ong tang ya kata ka ba ukpa ju nga uhikaya nga uta bala pha nga udan bat nga sim no marwe nga namar ngale barabor ya ka ba pensong bahaya bun ki bala yes ngoi kini ki kilagai haki ju ki bala ngai Jisu la ong ladapi ko ngu ya ka jing hikai jonga pilong da sisya ki senran jonga pinsatip ya ka jing sisya ba ka jing sisya kan sepenlong ya pi ki balai luat nilong ki khun ku siu Abraham kila jebab at ngimpat julong ki merau jonglo mimut ayu da ka baong pinsalong ki balai luat Jisu la jebab sisya nga ong pi man la ubri balai pop ulong merau jong ka pop umrau umsa du hayeng handai ukun te usa si junom lada ukun uplai ya pi tu pinsalong ki balai luat da sisya ngatip pilong ki khun jong ki siu Abraham penban pithap ban penyap yang namar ba pimtre ban priang ya kajing kai jonga nga keren sepang
kata ka ba ukpa junga ulapan pa hanga phi phile ya kata khaju ka ba ukpa ju phi la yathu api kila ong biang ukpa jungi ulong Abraham ujisu lav jabab em lada pilong sisa ki kun Abraham tole eki kam Abraham henry menta phi awat ban peniap nga ubri ubla kran api ya ka jing sisa ya ka banglai osngau na ublai u Abraham semle ya kane phile ya ka ba ukpa jung phi hi ule ngimdei ki kun pongka kila jabab ngidon uwei ukpa ubalong ublai hi jisu la phai kti ne ki banda ublai ulong da sisa ukpa jung phi phin jin dala ie yanga namar nga wan na ublai ho nga wan na u ngam sem wan na la di henrei ma u la pha yanga Malaysia pin pai phang ya ka banga ong dei namar ma phim sha la sha ban sngap ya ka khubor chunga philong ki khun jong ukpa jung phi uksoi bat phile ya kata ka ba ukpa jong phi ukwa naru ba sedang ulalong nong punya brio om juya sha bar ka jing shisha namar ba ha u om dan jing shisha haba ulam ler ule ka kum ka jing long tan rai jong u namar ulong unong syukur bar ki pa ki jing lam ler henrei nga yathu ya ka jing shisha ba namar kata phim ngai yanga manu na phi ubala nan kun no po nong pop yanga ladang yathu ya ka jing shisha ti ba lei phim ngai yanga uta bawan na ublei usa skor ki tien ublei phim dei na dalele na ublei ba dei na kani ka daw ba phim sa skor ki ju ki bala ki la jubab e jisu dei mo habang iong ba melong Samaria ba misong ksut jisu la phai tien ngam song ksut ngai buram e ukpa junga phi pat phi punja buram yanga ngamwat buram melade don uwei pat bawat e kata ba ba bisal sisa nga ong hapi jar ba ko ngu e ka tien junga onom yap lanu ru kiju kila ong hau menta tingi sai ngitip sai kedar ba misong ksut Abraham ulayap nong kinong yathu paru kilayap penwan me ong hanajar ba ko ngu ka tien jong mi onom yap ukpa jungi Abraham ulayap hatu kham khrau ma mi ban Abraham ukpa jungi bat kinong yathu paru kilayap mitharai mede we jisu la juba bandang awat buram meladi ke buram jenga kam song dori ai uba ai buram yanga ulong ukpa junga uta ya uba phikam hana ublei jongphi henrei phim ithu yanga ngatenga ithu eu bat ladangan ong bangam ithu eu ngandalong uba sukor kumafi ho ngai ithu eu bat ngako ngu e ka tien jong u ukpa jungi Abraham latrang hir ban yo i ka singi jonga ula yu i bat lakmen kiju gila ong hau mem padap san hos nem karta bat melayu i Abraham jisu la phai tien sisa nga ong hapi shwa ban kha yo Abraham ngalong kila khar mau ban kawang e henre jisu la buri eladi bar ulami na ka temple ka gospel jong try ka jingero eme ku Chris ntangi poy hakalonong ka pra ka sedang ningkong sepang ka tu ka kantai ka baklim kitu kibri ki bawan ban mudui persya eka ki ong lalap eka hapor barang klem tangba lawan lam tang ya kamar we ha ka jing sisa ka bamut ba batnu kan ka bri ka krem lada ki ong kilap ha ba kadang klem ka bawa jing sisa la de ban don lang sendrang handai hangni ki wan lam tang ya kan thai mar we ber ki ong lalap e kan ka bri hamar ba kadang klem kani ka pun iya ka jing arsap jungki bat maki ki lakwa ban riam yu jisu da kan ka jing jia handai jisu ubayu i ubayu i baru tiplut ya kecingmut bari jungki ula jubab eki ba ula lait na kata kecing riam ka jungki kai ka bau jisu ukli utu ba krampop na pdeng jungpi tu unlong ba ningkong ban kawang mau ya ka konen ka para ba i lara jisu lara ngiken mau bara bor ya kanika jing tho ba ko le khamta me kanika gospel yu anes long ba pradu khat ba ningkong du ba khat we lara ngi pusan bara bor ka jing em jungi ngin sala ban kiar na kajing mudu ye kiwei na kajing penchoi ban na khamtam na kajing bishar penrem ye kiwei pat bun na preng jing stanat ba ban bishar penrem ye kiwei pat ban ong ba barok khai ki ba kelas sudah la no mangamar wei ban stanat aha ban penkesan ni ladi ban penrem ye kiwei lada mengi ken mau kini kajing ong jing jisu utu ba klempop na phi tu kawang mau ningkong tu ba klempop na phi tu lorni ningkong tu ba klempop na phi tu bisar penrem ningkong iki we pat tu ba klempop na phi tu unkhen yala jong kham khrau bon pun sistem iki we pat kata kam dei ka sandur ka jong blai kata kam dei ka sandur jong blai
Bat lada mangi ngila ban bu ya kini ke kentin jong Jisu uba uong ya kitu gibreo le se mangi rungin jina lala ban ker sibun ba kamtam ki jingmilien jingi ban bishar pan rem ya ki wei pat kai ke bau Jisu ong ya kini ke kentai so tenat pala ringi pulis pangkani ke kentai u Jisu kli ki hatu omdan mo kong pan rem ya pi omdan ko kenrat kala jeba nyuma ngarung am pan rem ya pi kisuk kilesuk ba wale pop show kon men ko para ba e kadi ka jing e jong ublai ngi ka bening kong bau kloi ban mahap ngi bar ka ba ar ong ngam pen rem e phi bar balai ong anam ken mau shu e ki pop jong phi kata kadi ka benta ba crowd do nak benta jing i we pe we om dei tang bangi lik phla han re la pa mahap e ki pop jing i khan pen rem ngi bala pen khu ngi ne ki pop ki sang barok bangi la le kata kadi ka bor jong ka jing e ka ba ublai e ngi i we pe we kumbau ong ya ne ke kentai ken mau ong ro yang ngap e phi man la ka pon new ma ko khon ngam penrem re yapi la rapi keluar ban kelak bomot wal le pop show ngam penrem re yapi ujisu wan wan wat ingi kinong pop yangi kiba dap ke jing duna tang bawat ai ba ke jing duna jungi kan long ka excuse la ne kata ke jing ai dau jungi bangin im khnang ha ka pop kata ka dei ka bama na ka benta jungi i wei pe wei chuchu la ngi ya chakmat ngi i biang sa sisien pan ke jing ya tai nya preng ujisu bar ki ju kham tam sepang kisaki jong Jisu ong bayang saki yanga de kwa junga bah beneng kata ba Jisu Ukraine shai banang tare u da ba pendan kam ya jitang barim ong ba kasaki jung ki arngut kalong ka badai tang amde bang yang saki marwai henre ukwa junga ro u yang saki na ka benta junga bat ya kitu baru khai ki bala bot yo Jisu badai ki ju ki bala bot Jisu du khat balai pawar ong ya kitu baru khai ki bala bot la da ko ngu la pingai la piko ngo ba pingai kamot pensalong ki balai lot pensalong barbor ki balai lot la ngi kloy ben ko ngo yo Jisu ngi kloy ben ko ngo yo kamon jong blai ngin salong barbor ki balai lot ba ngin nam la ngin nam sha te sha khum hanu ru kawe ke jinga kran ka ba Jisu ba ki ju ki poi ben kran ha ka por ka de sepang Jisu ong eki ba maki ki ki su khon jong ba man khon jong suot uba thok wa skor kat kum ka jinglong jong ki ka jukol jinglong jong uhi ka bomot apa uksut u thok ngem de ban sngolungo namar balai kata ka jinglong jong u thek kum ba bang ni bam saman kan lada usat ngem sngolungo namar balai kata ka jinglong jong so man kan kon man ko para ba e ngir teng teng bun sin ngi se ai da wa ka jing tlot jangi ki ba mangi ngila ban pen kala ban kala ta tang ba ka e bang se ong ka jinglong jong ka long kum ni ngalong ba dom riang ngalong ba pheng pheng ngalong kum ta ngalong ba bishar bre kata di jing tlot jang ngim la ban ai lat ka jing tlot ngim la ban a compromise bar ka pop kawai ka ngi em ha ka juk ka ba mangi ngi persang ban long normalization ka ba mot dale kum no kono ka biang bai na ta rationalization ka ba mangi ngi persang ban wat ban ai dau ba le ngi le kum to wat kham tam e ban pun kesan ya ka pop kham tam e pun kesan ya ka pop kini gidi ba ma ba na ka benta jingi yo mangi ngi la ong ngala lor ni na mar pale kadi ka jinglong jonga ngam la set bat kum ta ter la ngi long kum ta ka mot ngim long ki khon jong blai ngilong ki khon jong ba man uksu balong nong sukor nong pnya brieu bar ba ma u thok u sukor u le kat kum ka jinglong tan ra jong u hi hatu ngi kloi ngi kwa ne ban long kum ta ngai scam ngi bar khoi ngi nong em ngim kwa ban long kum ta nang ya shakmat akan ke jinga kran jong Jisu sepang ke jing her pateng jong u bar sepang jong ki pai ba ju kum ki khun ki se jong Abraham Jisu ong la phi wat sha ya Abraham bala ro Abraham de sha ukpa jong phi penjinal i yang ana mar bele Abraham ula kran sepang jonga kinong thu lupa bar khoi ki la kran sepang jonga bar ka wei ka bo Jisu shuan pun kut ong kum ni Abraham ula khmi lenti dik ban yo i ki singi jonga menta ulayo i ban menta ulayo i ya kata kasingi ke jonga bar udap dah ke jingkemen kata ka ba Jisu ong lat pe du khat wasan phnri ukpa jong pi Abraham la thang her ban du i ka singi jonga ulayo i bar ulak kemen kata ka pen i ba ki ki men sim ki ba la le no haswa jingi kimle ba ki yap jendu jendam hanrei ki don ka jing em ka ba ki don ringkat lang ba du blai ka ba maki kin sayo ka ba inong hakmat jong blai kata ka de jing im jong wei pa wei briu thik kum ba yo Abraham ba ngi wei pe wei du kan salong kum jo hi ngi la ban poisa bedeng ni sa du jok ba kum ba hikai ka tin jong blai ngi la ban poisa ka dik pen khoi ak ba an sa prang ngi wei pe wei bangin long ki ba bet ban poisa bedeng hakani ke jinga tai nia ka e ka ba ki ju ki ong ma me tang sau ho snem man padap san ho snem kartar man padap hatu mila yo Abraham
Namar boleh Jisu ong Abraham lap filun dik ban yu ia gisingi junga menta ola yu i ba lakmen. Ong pi de batang san hosna be padap kum no pi ong bala yu Abraham thaulang jungka jai ban riu Israel. Jai ban riu Israel kata ka ba ki ju ki ong. Baru Jisu hang ni upandon kam ya ka jubab jung upandon kam ya kata ka divine title lane kata ka kerteng jong ublei. Haba upau ha Moses hari kenja. Jisu long kum no sisa nga ong hapi. Shua ban khayo Abraham ngalong. Teng la dengi pulis stat yang shua ban khayo Abraham ngalong ka bomot. Shua ban khayo Abraham ngalalong. Shua ban khayo Abraham ngalong. Ka bomot ba shua ban khayo Abraham ngala don lupa. Kata ka dei ka wei ka ban kong ai. Henry ka ba ar ka ba kham jeliu ka dei Jisu ong piken mau em yo Moses bu ya pau ka lau bunyap ka ba me ding hari kenja ublei upau ka dur jung ka ding ya phiru kumju hi kadur jung kading ka bor jung si mukhu kan sa her lor jung phi lada phikloi ban priang tang kata ka we lada phikloi ban priang barok ki long ki ba la sudah ani ro ya Jesus Christ junam amen sa khendiat ngalo kum pun kut ang tu men peteng biang khendiat kalong ka bentar ba ar ba ngalong ka bomot ka de ka kerteng ka jong ublei ba upau hauri kenja ha Moses Exodus long balai du khat ba khat lai khat sau ter pin salap spang ka kerteng jong ublei ba ngalong mata kadau ka haba Jisu ong eri kintin ka ek ba ki ju gile kila khar ki mau ban ka wang eu hende bu Jisu la buri eladi ula ya na preng jungki ba ula le la kalanti na marbale ka por jong u kampat poi ula mi no la ka tempel ba ka por jong uru kampat poi ta kadau ma ki khamla ban ka tak ti u hakani ha gospel Yohanes kin sngau bun sin ba ya kani ka jing ong jong Yohanes bu ong ka por jong kampat poi ta kadau ki ju ki khlamla ban ka mu Jisu kan ye ka pen i yang i wei pe wei ka wei ka jing sisha bau Jisu le chaka jing yap dei da ka mon la jong kadai ka jing IT jong Jisu da ka bor la jong am dei ba Jisu ya udang ya lap ki wan ki ba bisni ki kam u ba ki sa na fa u kata kam dei ke gospel kadai ba Jisu tip ba kin sapun yap u 100 bar ulet menta da ka jing slur sha ka ni ka jing yap hadin ka jing doya ka ber ka samani ulet da ka jing slur ban priang ya ka ding phna ban priang ya ka jing yap u khlam phet na ka 100 ulet da ka jing slur shaka number play ude ublay ber utip ke barok khai kapor jung u anda kala poi ulet da ka jing sim ko baslur tungi rungin pane ka jing e bing long ke barbol ke baslur khamtam e ke ban ailad e ka bor jung min sim kan tarika ma ka jing em jingi en ro e Jesus Christ jinam jinam amen wa bnei to ai ba kaching ek ba mela ai ngi ha ukun chungi Jesus Christ u men chungi ba ka ding zo kaching ek wala pan raham ki do no chungi do mun sim ba khu kin kirsiu biang hangi ya kaching kan ba ka khu na man ta kaching wan ka hima chungi to ai ba kaching ei chungi kan pan kalai ngi shakinong bat sambai bam juthat jong ka gospel to ai ba ki sambai kin pan kalai kolong brio man brio na shapo bar yajing tha baro a kaching kmil ti batikna ya ka beneng batamai ba ka perthai batamai haba andala job ya ka bor jong ka snil ka burom jong mi kan ting shan chabam jukut to ai ba kaching ei jong ka jubili kan kar siu biang hangi ki pan grim jong ka jing kermen ya ka jing thrang na kan ta ki spa beneng to ai ba kani ka jing ei kan pan sapriang ya ka jing kemen ba ka jing suk jong nong pan em jungi sha satla ka perthai chami ublai jungi ubala ka khu junam kan long ka burom bar ka jing ro shi junam amen Kudono kutam Jisu tersin ai kemarian rap jingi Kristan tuduai na kumta jingi